Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe ukoi di ubalaha bansyong patok cerita jingim halor ka kampen yak beriu ulalat pet na pelau jong ke district jail ka badan hajawai hakas ngi balang. Uni ukoi di ubalalat pet udai ubalatep kerteng kum u shining star pala. Bat ula syak rai penrem haka yang bishar halor ka jing penyap dusman yala uken Kat kum ka khubor na ki pulet layathu ba u shining star udai ru ubadan kti haki babon ki kambean. Henry hadu kapor batho yakane ka khubor ki he jong ka thanat badai pet iki patong ki klem patla ban batai hakanu ka rukom u shining star ula light pet na katai ka jaka. Habayukren bat u inspector general badai pet iki patong uba MH Karkrang. Ula ong ba udang ap ya ka kaipot na kinong tre jong katai ka patong hajawai ban tip kumno ute ukoi di ula yo lat ban pen. Nakalyang USP ka West Giant Hills u Bikram di Marang. Ula ong ba menta ki pulet kidang thuet ban yo kem ya u shining star bat ban ya lambiang she district jail bat ha ka jo ka por la ai da ka jing ujor persya yu te ukoi di ha ka be dei bat ka jing phet jong u komban shu pen kan mau ha ka phun re trek u jeliu arhajar khat phra uwe u khanna u badang khandai snam karta nagas nong jalasiao ula sha rabor ha u shining star u badai u kan jong u Hakatu kopor u shining star u badai nakas nong waya jer udang don tangkat khandai snam karta. Ya ka jing ujor lalet bo hathanat sait sama haka arpunyau terek ujeliu arhajar khat phra. Bat la kenno baya ute u khanna layalam syakar bi anglong asam. Ya u shining star ringkat bat ya upen chemi pawa arpun reus nam karta nakas nong waya jer. U badai unong nya kali Torres kabadan yu unamba ML not sao si sausan layar. Lakem no hakar punyau terik ujeliu arhajar khat phra. Haka arpu phra terik ujeliu arhajar khat phra. Da ka jingelam u shining star lalap yakamet jong ute ukhenna nagas nong lahir West Karbi Anglong. Katari bat kawai kakali bala pendon kam da kite ki arngot laku rup da ki pulen. U shining star ubaladan ketiru haki wei pat ki kambean ula phla ba ula penyap yala uken nakadaw ka kam shimet bat lakalong. Lapan ngat ya u haka kes jong ka thanat nartiang bat ka jing toket kalashem ya ka jing don kti jong u